ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ kat ba ngila jan ba bat ka tayo ba kuit bat ka jimpuson jiliyo ya ka jingsha shitom jangu Christ ngidang yo ya ki jimpule kabak kadaw yangi ya ka jingtomo janga jingsha shitom jangu Jesus Christ bat ka jimpen kre jangi ju ban penyap iabu ka jingtomo janga jingsha shitom jangu Jesus Christ kalong ban penyatalilang ya baru ki kon jango balai ke bala sapret kerlai nadu ka por ya ki jingsen shar jangi siem jangi ju hadu ka por bakila ring mrau sha kerleng bad na hadu ka por bakila do ya ke temple baku jang utrai ha ka Jerusalem minda ka ju ka jingting ka tlep ya ki remba lindo but ki ju Lada ngisha ya ujisu ban le kumba ule kan sa don ka jima yangi bangin sa dono ya ka timbul baku changutrai ya ka daw baki penyap ya ujisu kalong yojia ki roman ki nong rom ki van ban penjot ya ka timbul baku ya ka yimane baku nagabinda bahar ki brio ka yimane kalong ka bakongsan Kajaka mane ya utrai kalong ka bakongsan ladang itip kadon kata ka jimma hangi banginum yo mane ya utrai ne ngin sa jot ngin sa duno ya ka ying baku jango bele na kino ki daw da kinong shun ngidon ka jingti kane ka jingting ka stang ban telep yangi hagari India minda namar kidon ka jingale saudong jangi ban pindo no ya ka jaka mane jongi kamda me yaki mane don ki ba yakini yaki mane namar ki ong ka jaka kadeka jongi omde shu jongi te don bon ki jingele saudong jongi kumba ngiru ngis ngau kusalai haba don bon ki jingele saudong jongi ki paiju kilating namar kilong ki brio ba yakendo jinge na ki posh ki por ha ka jingem jongi namar ki nongshun kilawan ban yale persyaya ki kila penduno ya ka jaka mane jongki bonsin tenaga taga daw haba ki yosngo ki paid ba kila stang ban yalum saudong jongu jisu namaru jisu ulle bon ki dakishin namar ulong ubale shisha but ki bru kila stang ban mane yawu kila stang ban burom yawu kila ting bad kata ka jingting ka pelong yaki ban yalum dorbar bakinya perkan kumno kila ban light na kanega jimma bad ka jingrai kalong ban light na kanega jimma ujisu ude ban ya kalam ka jingyap jong ujisu kimla ban yada ya ka temple henre gila sautu ujisu ulam maham lupa bad ulat yetu lupa kan sa poye ka por ka temple Jerusalem kan jod but kibru kinum don kamshu ya ke temple ha Jerusalem kinum don kam ya ke jimmane ha kilum penban kin pai shavu bat ban penurlong ya ke nega jingetu jongu jisu kiramba lindo kilastang ban yalum lang kabamod ya baro ki kam siniu kaba kaparte kalale persha ya jisu kalong ban penurlong ya ka saindur jongo bele ban wanra ya ka jingetali ya ka jingsu what ya kata ka jingting jongki bangin do temple namarba ujisu ulastang ban kam karau bat kibriu kilastang ban burom iawu ke pediang iawu lese kintung sim iawu lada kitung sim iawu kinong romen kim sautan nachu bat kinwan ban yale tema ke jingting ya ka tema ke jingdu ya ka jaka jongki jingdu ya ka temple jongki baro ka pelong ya ki ban penyap ya jisu bonsin ha ka jingem jongiru bale bonsin ngi lesniu ne ngi to roma naga jimba jongi kade na ka jingting haba ka jingting ka rung hapo jongi lese ngi koloi ban penyap ya ki parajai lese ngi koloi ban penjot yala ka jingim jongi leseng i koloi ban penyap yaki bayid batoin jogi
nengi koloiro banyale ekatema kadau jonga jingtieng kumba ki paiju kilale ngiru bonsin ngi kohnguh yaka jingtieng banyalam yang isha ka jingchot lada de kikina lada de kitemen lada de kiramba lada de ki samla ngi don hangi yaka ne ka jinglong ngi haban sauto ujisu ulawan ban vengno jingtieng ujisu bonsin ula ong yaki apostol wasyapting ngei thanga ujisu ula pelai lu de ki beriu na ke jingjinja ula penjai jai yak daw yak ler haba wan be persha ujisu ula pencoin yaki bapa ula penbeit yaki jimat yaki jingdum naki kemat jong ki beriu ula pelai lu de ki beriu bayap shilia henry kaya kaba bamatam kalong haba terlep yaka jingting nginum yo i yaka jimba nginum yo isu yaka jingkerman shalindet penban kata ka jingsnow kayalam bakala yang ibonsin lada kiremba lindo bat ki ju kia perkat sani bat ki stang ban ya teu ya ke baro ka bau jisu lele kinjin dala shania tilli tillan ya ujisu namar kilaban tip lada ki shania ujisu kanum wan rung kano ga jima namar ulong us em janga jingsu ulong uba yada henry kim shimlas ngautu ya ka jinglong ka bakordor jang ujisu ha ka jingim jangiru wat lada bangilong ki bangei haba wan ga jinge ngi klat ya ka ne ka jing shisha penban ngi sakut ha ka jinge jangi ngin sakut ha ka jingting jangi ngin sakut ha ka jing sosi jangi ha ka bab klat ujisu don ka bor ban se yangi habar naga jing sosi naga jing ting naga jing kolmar naga jing ma sau dong jangi hanne ujisu ukot uweringi banyang scam ha ka jingate lajong but habangi don jingate nginom kelon nginom sosi nginom ting namar udon lut ka bor ban pelait im yangi na kano ka jinge kabawan hakamat jangi ko himan ko para hakane ki yukerish bakoid ngidon kam ban sotu yakane ujisu ulawan ban yalum lang ban yalam ingi shaka jingsuk ban yalam ingi shaka buram ban yalam ingi shaka taka jingsgosh ngain omde shu ban pindu jait yangi omde shu ban penjot yangi omde shu ban penyap yangi omde shu ban yalam yangi shaka jingsosi penban how jisu ngin yolut yaka jingomen yake dao janga jingsuk bangin ngeit bangin shania wat haba ngidon bun ki jinge saudong jongi tongin long ki kon ke ba pengam jilliu yaka jinge yaka jingit bat ke jing shakri ya ujisu tongin mareshisha tongin maneshisha ya ujisu daga donut daga men siam jongi nginaiti ya bara ke jingang no jongi how jisu minda bangin kamburom kam it ya u namar upen up light ludingi naga jinge babun jait jisu be it ngis ngongu yame namarba melawan ban yalam yangi shaka jingjob ngi don bon ge jinge hakamachongi ngi pang ngi shitom ngi ting ngi sonsi ngi koslai ngi angnod yakalawai yalam le diyangi jisu lemba ka borsen sharjame bangin long kikun kiba seiso kiba job kiba kamen haka jingim changi enyaro ya utrai jisu Christ